Narumpayu Neoskum, ka channel nam daki padba, ka briu nyotar. Sapeng state kani ka kerwa ka bala thok ka page ka limpung ki khon kari ka bala ong kumni da wayu samla ramba. Kendiat chapang kani ka pus ka bala wanra da ki briu ki banga tharai ka jingatip lem kamdam chu haki babu kum kini ki briu ki ba kamiladi kum kita kiri penar student union bat ki penlong issue election ru what is sir junior storyteller tang nakadaw ka jing senyang pisa jang kinong sorai ka VPP. Unu briu ubakwa ban khang ya ka jing isnei jong ubriu ya ubriu laudai ubaduk ne ubariu spa ubakum uta ubriu lanyo ya ba udai ubriu uba ka jing bisni kala yo ban sensyar ya ka long renyeng jong bat ubadap betang ka jing bisni ya kiwei bat uba ka kedan jong kay rengkat bat ubriu ubam don syu kata ka jing tip lem hakani ka pateng benriu ka bamenta bat ruah ka bansawan kapan ningkong kitu kibriu kiba daka mon lajong bat daka jing daka jing tip lem yala ka jai benriu bat daka kamai lajong ki klempan nangnu wala ki dei ki baduk ni ki bariu spa ki nok kluj mensim klem khen yaki ai baro penban ki dan ki nang wat daw wala ki sei na pla lajong kabaar ki nang wat daw ki busuk daka dur jong ka jing isnei ya isar junior storyteller tang ban yo wadong ya ka jing isnei jong kinong sora ya ka VPP baruni ubriu unut ban ongru bakitu ki nong senyang ya ka VPP kimju senyang ya i junior storyteller hatu metip bakini kibriu kimju senyang ya i Johnny storyteller labo ikani kandak jingkali peni ya ki sakhi lada medan bakimju senyang ya i junior storyteller kat UCM jang megalaya usenyang ya i junior storyteller tangkumba afsan hajar tengka ai nganya thu babarok kitu ki basenyang ya ka VPP hasora kiladep lupa basenyang ya junior storyteller naduk basdang ka kam jong i haru menta bat bon sha ban ya ICM bat barok ka briun hutrem bat chabaru kumju ngiladep basenyang ya junior storyteller daina kani ka daw bayo ban le yarap ya ki baduk bakerdu nakawai ka jaka syakawai ka jaka dakaba ni page iki videos jong i ni like subscribe ya ka channel jong i baru kidan ki ba GP ya i kani ka dei ka kam senyang ka bakrau khelek kli na i junior storyteller nei yo pisa ban yarap iki baduk daki lak tengka labo ikni ka jingkali bat balai ika adur labo sakani ka jingkali baru lapen kut ka bang kumdi amdan manu bala ban khang ya ka jing isnei jong ubriu ya ubriu